Dan hakaway kasnong kabay tenat bah bakal air katang khod bah kibriyo kidang duna bah antas nong nasa away kuna ubakerteng uwan bah baru asnong kiit bah yawan bah namar ulong ukuna ubat tips ni barulong ukuna ubat restom bah kumta uwan bah usa tang merga kemia kabala teman bar umdan syo mono wan bah usong desa hayo bar wan bah kwa bah ban pensna yeng ya ka kemia lajong kababiang bar uju trang ru pan ai ka jingiem ya ka kemia kababha bat kababes bah kumta wan bah usnai bah ka kemia namar ka bon kiram ban hapsio bat bon ki jingmot jingperkhan wan bah la thait bawan wa chon wat pisa ki brio hiang pan sio ya ta karam kumta wan bah la rai lajong baon pun khoi no kiram jong ka kemia bat un ai ka jingiem ya ka kemia ka balai lut kum ki wai ki kemia wan bah men sengi udesha hiyo bat kinong di sha hayo ki it bah ya wan bah namar ka bang bah ka sha jong u kumta hakawai ka janmiat kat ba wan bah ulit phai siang wan bah hab yat na janwa namar ka yeng jong u ka don sa jan klau wan bah kat ba dong yat nang ta na wa uyo i badan kawai ka kentei basong harut wa ondaw la pai hajan ukali ta kentei balai kom pisong na harut wa la kata bajia so bakhrian dalap ki brio basmio ye phik phine kamno kata kentei kasnap ben kasupet yaki kmat jong wan bah kam krani e wan bah par uang kran kin kong balai pisu snap bet kumnia kran se ong wan bah ya kata kentei kam kran ye kasusang bet hang ta chaka bakapet sa ya wan bah kumta wan bah wan pidan kam jingarap kong kata kentei sin baning kong kakaren hoi ngadan kam jingarap yanga hangni ha perthai umdan ba ithu yanga manu ngala sabe naka perthai jonga wan bah perkhat ha jong perthai yu kene ka brio kakaren wan bah klempen ngam ya ka jingkren kata kentei baru ai kawai ka jan bakan kom namar ka khriat palan kabaneng kumta kata kentei ka pe yo wan bah karkhia ka om phikerteng kom no wan bah ong ka kerteng wan bah ong phipat kata kentei ka perkhat islam bat ka ong nga kerteng penhun kumta wan bah ui pher bah ka penhun ong don ei ka ba phla kene ka kentei ki khmat jongka ki phnai bah rukum kren jongka ka pher bah wan bah ukhan perkhat bah ukran nya ka penhun bar ulet nya siang namar ka kemia kala ab yu kapor bam jamian ka kemia wan bah ka keli wan bah jayu mentasni firmun pisam rkhe marwai wan bah batailut saphang bet ke ka bajaman nya bayarap ya ka penhun ka kemia wan bah ka ong khun dada phirap ino yarap na du siam nai ap bakin siu kliang ya phi katakan khun kapan pau papidai ubria wa bahasa kumta wan bah usong marwai uperkhat ka jingkreng ka kemia uperkhat pakadai sisa boong imei wan bah ulak kular lejong bala daja kat baja wan ka jing e bakumno ru unyarap ben yaki badan kam jingaram unom randian unyarap ben kat baula kumta wanda setiap ka beneng wan bah ulet biang naju kelenti narut wa ulap biang ya kepenhun ka ong wan bah pila wan biang wan bah ong ngasngo kumba pidan kam jingarap takadaw kaman siam nga ka kwa wan biang shanya kepenhun ka ong wan bah pitip ngamdai nang niya na perthai ngamdai na way na perthai ngamdai ka puri ngamla asu banik phai sa ka perthai lejong ngadan kam ka jingarap na phi wan bah ning kong ulat tiang bar uperkhat ah lejong ong ada de ibriau nya kapuri habakadan marwai dan kam jingarap ngadai banyaram kum brio besya kumta upai si kepenhun bar uang hoit penhun manyarap yapi kepenhun ka ong phi pher ba na baro wan bah phiklem perkhat na bantal jong phikloi banyarap yanga dei na kania kadaw kajing impi kabanwan kan sa pher bah wan bah song thu
ke ka ba ka penhun ka kran komta wan bha usngau pher ba udan ka jing ngau baka jing em jung u kan sakala wan bha mut papen kendo ublei ya u bat i penhun bat dan ke ka ba kerpang ka ba kordor selendan kumta naduk kata kasngi wan bha bat ka penhun kila dei perlok wan bha uyalam ka penhun sayang ban penithu ka kemia wan baru ka pediang soba ya ka penhun hayang la jong bat ka iet ya ka kumba iet ya ukhuan la jong nadu bawan ka penhun ka jingim wan bha ka pher bha ka dukan jom u ka layat bha basuki wan bha ulayo ban plia da ka dukan sha tahya bha yo wan bha du menta umpat tip ka bor basha jong ka penhun wan bha usngau pher bha la jong nadu bakendo ya i penhun ubhabok bha nadu bawan i penhun hajing im jong u teng wan bha khuslai hala jong ubon jemut jeperkhat bha namar i penhun i keli na wan bha ka ba pening asya yu ka penhun ka keli na wan bha pisia balai janmiat pithia ben tengkam se wan phos niu man kamiat ong ka penhun balai wan bha ki brio ki tiang bha ya ka jing ya kim tiap pan baka jing ya pawan ka jing im jongki kaban pen khlan yaki kapan kala yaki banlong ki brio pabha balai ki tiang man bha ong ka penhun man kamiat ka pelut por bait bar wan bha ras dang ban Shoh Jingieid Iaka penhun hendrai ka penhun pan kampen pau ei ka khen bait kum uparlong basisa komta ka penhun ka shat jing shat lang bat ka kemia wan bha ka kemia wan bha ka hikai lut ya ka penhun nadong shadong teng ka penhun kai thu khanai khana ren hasnong ka ba phla ba wan bha yo i ka penhun bakam ju pan ei na kiwei kum ka pisa ka jan ka bam ka penhun ka syarap ben ya baro ki banang kam jingaram long kumba ka jing kemen jong ka kemen lada kayo i ba kiwei ki kemen koi kasmi wan bha ya tai pat ka penhun uang pikan mau penhun pi ong yanga ba pidai ka puri pidai na ka ei ka perthai pimut ong ngam song thua penhun ka pek ya wan bha ki khamat jong ka kilang umat ka penhun ka ong wan bha ngadai ka puri na kawai ka perthai ngam dei ka basnio ngala syabe anang ka perthai la jong bangsa namar ka an jong ka perthai basa nga kamsha bangi nyerap ya ki brio ka puri ka de banyerap tam ki puri hi ha perthai la jong om ya ki brio bana kawai ka perthai wan bhau ong daka jinglingwa kumlo pi pai pat shania balai pi syabe penhun ka penhun ka ong ha kawai ke sngi iwei khna badang ret bha nang ne nasionong iha ba ngayarap ya i nadu kata ka sngi ngala syabe na perthai la jong bat shong hang tu hi harut wa ka penhun ka ong mentang adan ha perthai jong pi ngamla banit phai wan bau perkhan usngau phula bha i penhun lei i syarap i syapan sitam ka nia wan bau pet i penhun uong kisosi por ba pi hab i no e ka yeng la jong ka penhun ka ong hoan ning ko ngas ngosi menta se em namda sosi than chu nadu ba kando ya phi ubreu bayarap klem da perkhat ya la jong ong ka penhun trai ublei upha khanang yanga shania ban kando ya phi bangan yu i badan ki breu ki babha bar bakloi banyarap ya kiwei kumta wan bha usngap bha ki kintian bakran ka penhun bat ka ngam bha hado no jong u bat uperkhat la jong ubreu bat udon ka bor bakhlan bha kata ka dei baniat hok yarap ya kiwei badan kam lara dei ki breu ne dei ka puri kumta nadu kata ka sngi ka penhun bat wan bha kelas dang ya jan bha ka penhun ka ong pitep wan bha haperthengi umdan ruspa haperthengi dantang ka bor bakhlan bala pinyat bala thung daki puri bahya haperthei jungi umdan basngap do nuat jong phi lada pi pen khenya ka an kin pen sitam ben ngapet ya phi pan wan bha phimdan ni ei ka bor
ne kaspa handai ka mansiam bakhut jong phi ka jinglong babha na itenat palat wan bha kuli na kapanhon phikan mau ya ka bor la jong papidon kapanhon ka ong hoan ngakan mau ngamla pat ban pendan kam kat ba ngadang yarap ya kibriyo kinong pet ki bakraw yangi ki khang ka bor jonga ban pendan kam kapanhon ka ong tang lada don manu bayarap yanga nadu mansiam ka bor jonga kan sawan phai biang komta wan bha usong thu baka jingkan du jong u ya i penhon kadai kaman jong blai ba un yarap ya i komta wan bha hakata kamiet udwai na ublai upan bor ba un la ban yarap ya i penhon hakawai ka stem jor bha uslam bat kadam kala ashlei ko hasnang wan bha katut da ko suda kayeng kala dam da ko suda komta kibriyo kila pet lomwer shania stai ban kakmia jong wan bha kala krumar bha ka wan bha kayeng ngiru kan sara no ko ski komta wan bha upet ya kapanhon badan hakendong komta kapanhon ka khabrep ki khman tang da ki sekon baro kila jailon kapanhon ka ong wan bha ngadan kam jingerap na phi tama phi bala bon wan ra byang ka bor nga ong kapanhon ya wan bha ong kapanhon ya wan bha phila ban aino yanga ke ka ba pitrang bha namen siam jong phi wan bha upurkhat ngadan ayo hi ban ai tang ini yeng baret imei barka jinglonga komta wan bha oklam parkhat bha wong ye penhon ladang ala nga menyerap ya phi pat paras nong banlait nakania kajing senjar kajing slei jong kane ko ngakroi ban ai ke ka ba phikwa komta ka penhon ka pet iki khmat wan bha karkhia ki khmat jong ka penhon kila pranai bha komta ka penhon ka bat ki ti wan bha barski ko batut nadam ka khaman shu sesnong wan bha kala ja la ka ja hadam bad slap ru la ja kan san baro kibriyo kilingwa handre kim banai kim tip berlia kapenhon hakata ka sngi kapenhon ka chupen yaki khmat jong wan bha ka ong khublai wan bha hakata ka sngi wan bha usung thu baka bor jong briyo kamdai ka pisa dai ka mensiam bakhot baka jinglong ba bha jong u komta ka jinge dai porlop jong wan bha bar kapenhon kelas kam bha wan bha la iet bai ipenhon wan bha tip baka ka bakardor ba un hap ai ya kapenhon kena bakan yo ka bor jong ka komta wan bha parkhat sa ke ka baja tusngi basange kan san ko ulasong thu ba ipenhon ilong shisha ke ka ba phala komta na do kata kasni ipenhon ni shushong sngap bejar moroi khmat jong iru kim pernai shu wan bha kuli ben nakapor bali jayu penhon ipenhon shu sngap ben long kombai la do ke kabor kabadon kat bot i komta akawai kasngi kat ba wan bha udang pan khut yeng wan ni penhon yang wan bha to sngi phila kular yanga papin ai ke ka bakar dor bha ba pithrang ka jing jong phi ipenhon yang ngalayo ka bor khan yap wat bha handrei dang duna pan wan bha ong ke duna penhon kapenhon ka ong haparthei jongi kat ba ki brio ki bayarap yangi kim a yangi ke ka bakordor hajing jong ki ngimla balik phai biang lada ki a yangi nadu man siam man sayo biang ka bor jong la jong bat nganit phai no saka parthei la jong wan bha ong amdon ni kum kita bakordor ban a phi long penhon ba phin batai phi anga ke kata kapenhon ka ong adama phi a yanga ke ka ba pitrang lania ke ka ba koridor bha hajing jong phi tang kata ngala yo ka bor la jong wan bha ong ngathrang tang kawai ban prisna yeng ya imei ka bobiang kapenhon ka ong kata kimnon bha ai no yanga kata ka jingkwa jong phi wan bha slap jar namat ukwa palat wan prisna yeng ikmia wan bha ong na kroi ban ai phi kata ka jingkwa nga
penhun kumta kumna shai wan away buriu ubahe spa bha hasnong wan bhau ong akwa bachna factory hangya snong jongphi lada phisia barwa phikloi ban ie ya kayeng ka sem jongphi an ai phisia kayeng ka babha ba ka bathmai bat ka kam ban tre baru ki parasnong kila kamen kasngosi ka ong wan bha kani ka de kayeng barim jongi hangni ya phi la kha hangnia don ka jingkan mau ipa jongphi ngamkwa arkon kayeng ka bathmai wan bha habau yo I ya ka kmi kasngosi ulak tha khlia sotho sotho le kumno kumta wan bhau ong penhun na benta ka jing kamen jong imei ngala ban ie ya ka jing kwa nga na du man siam ban ai imei ka yeng baba sim penhun ya phi nga ai ka jing kwa jonga ka bakardor bha marsan ong wan bha kumta ki khmat I penhun ki pharnai bha kumta ka penhun ka ong wan bha pila pen I sha manta baka bor jong brio kadai ka jing ie baka jing hok jong u kumta hakata kamiat wan bha yo I bai penhun iyeng shabar ki khmat jong I penhun kilang umman handrai ka dur jong I ka pho ka bha brio ba kumta khat ka penhun ya wan bha wan shinya khat ka penhun ya wan bha wan shinya kandian pitip wan bha daka jing ai pitip wan bha daka jing ai jing khot min siam jongphi baka jing rap jongphi anga ngala yo biang ka bor jong nanta ngala la ban lek phai biang saka parthai le jong ka penhun ka ngam la pat wan bha ban I phi marwei wan bha ong penhun na du bangayat parlok bat phi ala skok thu ba ka jin im jongi ki brio dei ban ong tang ai di ban ong ru sim kumta ka penhun ka ong wan bha shwa bangan len bakwa ban ai phi bo pin sa jin kan mau yanga wan bha ong ke ai mo kumta ka penhun ka bat ka kti wan bha bat ka ai wei jing deng bat ka ong unio jing deng unyarap ya phi bat pin salong ubrio ubadang bok bha nia persei wan bha okwa ban pen pau bau iet bha ya I penhun handrai la pan kumta wan bha opet ya kayeng la jong kasai bha opet ya ka kamera jong ka kamen bha barbaro asnong ka kamen bha ka penhun ka ong kania baro kadai ka jing bha jong phi wan bha phiarap yanga klamdon ka ka jing kwa bangan siu ka liang biang I phi phiarap yanga do mesiam pimtip pan lada ka jingkar khu hapi kan wan penchu kamen bet wan bha uyam wangi I penhun kuble shibon bar hadonut jong wan bha usmosi usmok thang bha kumta wan bha usmosi utep baka penhun kan sajangai no na u baru si junok ka penhun ka ong ngampat le ra man tawan bha pidang sa sakoi ka kam hadonut phi ka bakordor bha bapin ayanga wan bha shong marwe kamra upar khat bha baka jin em kamdei sha ka basok man ka sngi ni hab ban kandu bon ki jing ya ki jing sok ki jing kaman ki jing sosi wan bha hamasim jong u dan ke ka bapan wet ya u ka penhun ru ka shu sosi ben marwe hadonot jong karu dan ke ka bapan wet wan bha upar khat marwe ke mo kata ka bai penhun ikwa nanga ban ai ka bakordor bha kumta akawai kamian I penhun ikhat ya wan bha bad ang wan bha adai ka por ba penrai ke ka bakordor bha ka ba bha ka jin im phi kumta wan bha ong ke mo penhun kata I penhun I ong wan bha ngala yo lut ka bor bar ro bar manta ngala ban le chaparthai le jong ka penhun ka ong phite wan bha bale nga slam ban le chaparthai le jong de ka jing ie jong phi ka jing shanya jong phi yanga ka khang yanga ngamla ban le lada phi palat yanga nadu man siam jong phi na sala ban le no chaparthai le jong ong ka penhun ya wan bha kumta wan bha upar khat chi slam bha ukan mau ki por
Badon rekan bat ipen hun kat no komen wan ba uyam kat ba open ya ipen hun skong la nget chu ba unio I kat do ipen hun uyam pa do not ba hakata kasni namaru la iet ba ya ipen hun ikro ya wan ba bar wan ba usngam bar uparkhat balai ngan chukhang jubor ya ipen hun ba imdai ibrio balai ngan chupensa jubor ya isenia seperti kumta ong wan ba ipen hun ke pen hun lenga siang na jong ngapelat ya pi nadu kamen siam jonga wat kelet inga wan ba usmu tu ba kajing kemen jong ipen hun kamdai hang nia hapertai kadai seperti la jong bat utip ru ba ombaro kiba iet shisha kiba iet hok tin poi chakatong don ka Jingieid kabangi hab iet no tang steng por man pen kamen ya ibrio ibangi I kumta wan ba ong kia pen hun kia da kador ba po sama kia bat kador ba kamen wan ba ong ngamla ban khangi pi pen hun tang ban kamen ni la jong kapan hun kaya kabat kikti wan ba ka ong wan ba kamen CMP ka khuan shisha kuble shibon ba pi pelat yanga banum laklet shu yapi lanu ru hakta kapor hakta hawa kashai ba basuki ipen hun isuja hangta hajing sai kumta masnet ipen hun wan ba ukunja ba wan ba uya maroi usung si maroi namar ula iet ba ipen hun wan ba nadu kata kasni ukloi ba banyaram yakiwai kibadan na Jingieid wan ba lo asong tu paka Jingiem jongi ki brio dai ban isi eno inuru dai banya iet para brio berbanyaram mar kaliang kat bangila kumta akwai kasni karba wan ba udang syongkai okan mawi ipen hun uya maroi kumta wan ba udwai la jong bakat sabadon ipen hun in kemen bar in syongsok akwai kasni karba wan ba udang letwa ukan mau bakania ka jaka uyu ini kong ipen hun kumta usong ta jaka uya maroi bar hangta sawa kawai kasur kaong wat yam yangi kamban talang bangnya dan ringkan baru Shoh Jingieid pede ban kaman no nang ne shkaman kumta wan ba open ya kawa bat urkhia wak penhun matiap hidan ringkat banga penhun nadu ba kendo yapi mas ngutu bah Jingiem jongi kibrio dai banyarap ban up ya kajing siu kaliam ni banyarap nadu kamen siam kajing kerku katawan pai hi nabon kijaka nabon kiliang barhangta min kamen bai baru Shoh Jingieid ke perlang ka story jong wan pa bat ipen hun kalakot tepis no kumna ka best ni ang sa komen ma pialong kumna ya kalanyo am baro bangit o piadan ha kamet kot bakya ma boleh nang kerku pisia mai wei pedi wei berpinang iyo kamet bukoi bakya hiang sam yung pisia ru baro inge kalanyo ma dia lada pi sepenat sa share pin ma basa komen ru wei komen ba best ha kanang bakanyo mesti yang ban upload show ma tu koi channel wan asdang ban upload tu koi channel cha kat ki ba request ki subscribe ban upload kontai ka video ma It's good to sit here but with you. kumta him dan issue ban ong ki badang wan to my tel subscribe ma sabatain AP pen na AP sa nama ki badang wan to my ngampat itu ki barem tang itu lor baro tang kata he kublish buan nang yok kamet bakoi bakya byang ma cô er yêu bi wat pet cha to si wat pet na nga pen kemen pen hun ya nga pelak na ki jing a hai chân trong phi chỉ lòng sẽ ta wat ti wat ar jing aku